Shisngi hadian ke jingla wan sei madan ke jingdon kiriushim kabu ki bedina ka wei keseng bhalang ka balong trai na ribhoi ban don kti bat krong khajana be an de ka bapin bor ba ki dei ban don ya ka chalan ka badon ka kerteng jong ka Assam Fish Supply Union bat ban dawa ban siur lai hajar tingka na ki kali kit dok kha kalabu jingye bat pendu nong ya ki nong khai bat ki nong chalan dok kha ka jela patru hakini ki arsingi bikindo ya ka kamai ka jongki daga jing so kya lor kani ga jing e ka ba kinong khai ke kendu kat kum ke e ka blopin i paj ba ka santrik nai tung arajar rap saw na kalyang kinong ilam jong ka seng new trap live fish and fish seed supplier association ka ba seng ka ba pek kerpang kinong khai bat kinong shalan dok kha ba ma ga jela kila mi khmat ban pin paw ga jing persha bat ka jing pom so ya hap alor ka jing sha krong khajana ka ba ompat judan satya bat ka bom dei hiru pantan kini kinong khai na kaleng kari khasi jantia kila wan bani kendu kerpang yu shlong biel bat ban pet ngoi ke jingdon jing sokya para bakren badu shlong biel na kalyang kinong ilam jong ke seng ke ba kenthop yu ba arston rendong singi ubade nong aikitien spokesperson ka kong tribunalin em ka bade ka treasurer bat uba nambyang marngar ubade kumu dukhat bahakmat jong seng ke le tho ba mentala arsingi lenter kata na du ka sautrik naitung bat santrik naitung arajar rupsaw ki kali kit dokha ki jongki kila syabat hasiteng lentia surok ba National Highway 6 haki arteli ki benta kata kawai ka deh toll gate plaza ka baha ka shnong pham maulen arpumer bat kawai pat ka deh road surok ba hamar bapoi haki benta ka shnong umtro ki bla dawa ban sieu ya ka khajana na kawai ka kali arajar tingka hadu laya jatingka ka ba klem dadon wat ka risitru kila ithuru hakabaningkong kila pan ya ka chalan bat namar bomdan ya ka chalan kila dawa ban siu ya ka khajna ka ba arajar du lai hajar tingka na koi ka kali kit dokha henrei ka balingo pat haba nadu mencuahi judon kam ya ka chalan na ka benta ki kali kit dokha pat bun bu jingkli kumno pat ki ki brio ki pan chalan ki kali kit dokha kilei thuru ba kate ga jingsha pan khajna kam dei tang hapo jala meghalaya henrei nadu ka jala Assam ru kisha dawa ya ka khajna da ka wei ka kanhon ka bla tip ka teng kum ka Assam Fish Supply Union. Na kapang ka jingwan jingi siya ka office jang Shillong Mail ka bangi kum ki association ngi shania bat ngida portoru ya ka jingtrai kambaha jang ka channel Shillong Mail kolong ba halor ka jingsha bat jang ki kali dokha ki buan penpoi dokha sya ki nongdi dokha khasi menhendin ka sngi kata ka bade sautrik bat mata sngi ka besantrik bana Julai arajar apsaw ti hakane kani gejing syabat kalong namar ba ki kali dok ha jungi kimdon ya kata ka chalan anrei gejing kli kalong ba kumlo kata ka kali ka bala sya ka dok ha kum kamar put ka bala sya exclude na ka tax jang ka GST don kam ban da thit ata chalan lada kipan da ka receipt na da ka bill kata ka bang Henry kipan da ka chalan ba basusi issue kalong baso komedi la nong no ba kini ki breu ki bobat hang te ki ong ki pan ni chalan bat ya kan ka chalan kalong ba hap thit ya ka hadu la hajar tangka chalan dokha la hajar tangka ban thit ya kan ka chalan na Assam balalong ba entry kum ba entry gi mar entry la hajar na Assam kamut kan ya be garanti sepo ka jala jingi kata gar gi thumu jog kini ki riushim kabula ni ki parasite ki bangila nong te kane ka la pen lungo ingi bat ka pen seyong ingi ba hakono kadur bat balai bat mano kita mo ke ba ngi pala ban identify hadu menta rei ke bangi ong nakalyang jungi ba lada pire kumine kamru subha kala ka bomut namar ngiru kum ka asjen ka ba kit ka balaba ene ka kamlaslam menta lada la push pala tingi syakata kalimit ka ba ngi mala suban sya tingir ngi hable niat sabor an nation ki bor halor akat kum gajing batai jo kitu ki khar ki bon panhap dok khai ngi ki panpau hi ba ka jiglum pisah hi ban kitan arlengut ki breu mo arlengut sausan gut te kum matas ngi ki la khambun te ngimtep nagalyang jingi parla spesial de ki kanhun de ne ki individual mo ngim yu i aga taka receipt undan receipt sim ai tum to nama matas ngi ki pan ka salan mo te ka salan mo khamdei bagi pan pisah hadin ki sapan pisah ki dawa hadin bagi lalat kita ki kali
Tigidan pas segi wegi grup pat gobe bagi lap hom tro gi fain kata ka arjar ka go gali ti henry ka jingbat nukong gi de bom don kata ka chalan ka ba ki hap siu gini ki noki dokha nyap siu mengi ki hap siu gitu gi nomor lada siu gi khar makanaru ha ka bekut ken adjust ga pisa jungi pi telalong basiu mengi indra lingi siu mengi ya ka lai hajar kata ka by entry mo ka by chalan hapo Morigau Assam saya kata ka Assam supplier fish supplier union ka bala siu form dagi kata ngon te pi kata ini galong kata ai ha ka de jingpat gi ga David na ka dau ba dan kata chalan ka ba ki ai you know pi ka do kha hi adu menta judan kum kita ki yu ban isu chalan ban yu nano ngin sim kata chalan kata ka jingkili galong ka department ayu ka ban ai te gi ban isu de chalan yangi hangi mo adu menta ka ban judan kum kata plus bagari ka marput ka monohi ban dia le kata mo ka ne ka do kha ngi de ban pe ka per ka no du yong no runga na ki motion nagi masih nagi belang yur ngilak ban pedi ferga kendiat nomor kadi gamar put te ban ya le tu kata bom ya lapor helmo nomor ngi thit bi direct nagi pung jongki nongrap mono ban ya yo kita berkhot te nga ngaladi do khana du 8,000 riu 8,000 nyau te ngampat ju yo sngo ya kini ki jing sngo hakini ki arsngi menta bangi syabat kini ki kali do kha te kini ki jing syabat jongi kalong pen kendit ke yang amo ba balik ki bat haba ngi la tre kene kam do kha la slam ba ngam ju yo sngo bandon ki shalan ne bandon ki kino ki jing sha dawate hakilin tiyai ki jongi te ngaru nga sai le thet do kha sapo Assam eru ngam ju sha pan kot pan sla sha Assam ru te nga sai le thet do kha sathi sapo Guwahati ru ngam ju pat sabat chisin ru bat ngam pat ju shem te ngi khasi ngi dang don kam ya kamar na sha Assam mo na sha bar tingi don kam emban habban ya deilang ya ki dakharu te kamaru ngimla ban penyo tang na ri la jong ngi don kam ban hab lek pan na Assam te habangi pan nang teru dangi lek ngim ju sha ban pendik ngakum kariu kan thei katu ki lockdown ru nga lek ngam pat ju sha pendik ha steng len tiru katu ka jing sha khang ru ngam ju pat sha phan chi sin ru te ngasngo kendit ba kadon ka jingsha lute ba kadon ka jingsha pan pisa ba kadon ka jingsha pan shalan te ha ka jing sngo jonga te ngam sngo ban sim kanya kane ka kammo ka badai te nga karpat moi kitu ki breu ki ba le ya kane ba kin sngo ba ban pelai no ba kim dei ban pendik ya kane ka kam ka ba ngi ya khai ngi ya pateng ngi ayo ja ngi pra khasi da kane ka kam ngi tre ngi le ban yarap de khong ngi kita khar ngi le ban tre hi kane ka kam nyang ayo ko phone mistem labun bagi bo phone ninga tinggal lamare stay sapo spot ya nomor bangam tip mano babat ya kini kali kidokha tinggal lamare bendon lang barki aru langut ki member ki bai don lang setai tinggal kli ya ke gadau tiga gadau kolong ba baki ni kali kidokha ki bat nomor bakim don ya kita ki chalan ki boyong mo kata ka chalan ki ba ki bai ki baki keren te habai dei ban katai ngelalap ba ki kali kidokha ki basakut hatai dei bun ki kali ki ba le chakini ki fishing competition kani ka fishing competition nomor bagi bun ki notice ki la flash lupa laki tayo da ki benai nomor ba ya kani ka fishing competition la da mla ban pen biang ki mar po artayo kandon ke jingta asibun kilai thuru ba kini ki arsngi ki nong khai ki nong shalan ki ba kilha ban mat ya ka jingdo nong ka ba kraw nomor ba bun ki dokha ki yap bat ki pot no nomor ka jingsha bat bun por ka ba daki kenta hakiti ki brio ki ba krong khajana be an nomor ya kiti ki dokha habban shalan shakeleng kari khasi jaintia kumshki thani west khasils jaintels east khasils par ribhoi district ban batai pi ke jingdo nong na ki dokha ki balayap menin bat mentas ngi galalong ba menin ngi ladu nong hadu shiton shiteng tangga dokha ka ba supply bam ga dokha bam ka bangi supply shiyo shahat ban mentagas ngi ladu nong hadu praton o pra kwintal nong pi pra kwintal tangga dokha ka bdi shiyo laj no ki dokha sembai taru ya kata empat kenya gitu khas sampai bat gitu kha gitu pelat segi pung competition lane segi pung jong ki nongri dok kha ki jongi mo ti kata gedi jung tu nong bat igni dok kha mla sipur kam namar ngide mesu shai baka shell life jong dok kha ka bong kata ka bor dok kha ka banom put kum ubre munta da uyap let's say un kamput slam
Andrei kadok kha kadok mesti ngi hayo dabu dagi nadu men step adu benamit kadok kha kadok mesti kampat sma. Andrei kadok kha hi kan ka timing hi ka tang 100 kunta. Pala negeri kunta kadok kha kan put no kan sniu no ka po. Namar ba hi kadok kha kalong ka kiong ka easily digestible protein. Mo the most ka de ka protein ka basuk ba man digest. Bat ka belong bejam do ba. Dia mental ada ka shell life juga kalau belkot tang kunta. Mental lang ba ka jing bat jing ini gibreu menin. Kapala pen slam ko ha ban poi sha du ki nong thet. Bat kata kalau pendu nong mo kumba ban menin ladu nong. Nomor beli yu mi in Assam shibaje de ban poi no sine sau buje napo ngila sedang ban ki ban di gitu ha. Menta kumbal ja menta ka sngiru adu khat ar sau pho kita ki retailer ki badon kami ki dok hajungi kim padio ka dok hajungi ban thet but lada ki thet makanaru ka dok ha kala kamlong shibandi te kane kalong ke e kabala khta bha abidei bat ngi gum ki dong khi gala dunang bha namar buli ngi la thet la ka pisa but ban permi ya tu kam dei ka basuk namar ka dok ha kam dei ka mar kam dei ka ksiar na ka molnai ha ka ba ka jinong kabun andai kane ka dei ka bang yong na ka san ka sepuluh nengka nomor ngi di wholesaler ngi di retailer abang ngi di hakador ka ba yo nong khnyat swat tang ban yo ka bai nong trei ban yo bai nong skill jong bat ban yo ban pendap pen bang ngi sam dei bang ni di lorat bang sim kabu te kane ka jingle jong ki kini gi rushum kabu ki parasite ki ba kejet yangi produk perslam kala pendu nong ngi hagini gi bentaru te hadin ba menem step ngi layo khobor baladon kita ki bregi babat Jangan yang kau sian kata ingat kami bareng lah hiar sepo tollgate arpomer nomor ketika jaga kedai arpomer ini hiar bat hadin bagi pois tiga jaga ki himdan su kita gibru belum bisa bat hadin bagi himdan su tiga dok kita gibru lawan mandai anda la poi pat ha umtro mo hapo national highway kam dege sinong umtro ndai la poi hapo national highway adon kita kali gibabe bat kila demand bisa arar jar tengka koi kali naik kali dok ha te banta kanong ipi bangi ginong khai lagada kadok ha karam ngin nom da jenjar than namar ba kum kinong khi ngin bu hi kataka profit margin ka bash power podka rege ig jenjar kalong ya unong thet pat unong thet namar ba ki ba gibale business dok ha giba thet dok ha hi kim de ki de high level ki ba kamai di crore andre ki nong rep ki jongi ki nong shong dukan hasurok ha po yo ha hat ki ba dish power po kilo kita gide ki bru ki thet dok ha nangi lada kiu tang arpurungka sekilo ru ya kita kalakta namar arpurungka ki lala bantet kamlu ki lala bantet ki marba mardi hinga semmo te kata kadika e ba kata ba ha khadu hi ka kata ya jai meru khasi namar kum mengilatip menta ka first parliament ka ai report balapan mi adu live sawajar o ka jingdon kam dokha megleng yebam dokha live sawajar sanspa metric ton ha ka system approximate mo telala permi khat khantai 1000 metric ton Andre ngi kum kinong khi dokha te ban ong ban yi kum kata ngi mi i te hoj le se kaladon ke improvement ba yel se kaladon kata ka jingkiu nomor ba mata usnem ka yo ka khamduna ka dokha yel se kaladai kata ka jingkiu jong kata ka jingla pmi khat khandai jar ton ka dokha Andre hapo ngi pade ki ba yathit bin Assam ki bamyo dokha na megelea ka kata ba mo ti hab khadu hi kan ong beng ba ka kani ka jing yale jong kini gibreu ka ba khadu hi ka kata ba yau barit beduk orang li beduk ubah kamai naga singkar tengkah nomor bo kamai singkar tengkah ustu arpun kala pun karu ka don ka jingkta te ubala ya bam e daki kror yo berkhoi utau mustu te kata hi naga liang kajungi ban batai fa mo ka jingbat aslam hi nomor ba ka kha ka sangmi na po murgau shibje arbaje kan poi me hagini gi lan arpu mer ka por saubje sausteng na saubje sausteng men hadu shibje tam mengapoi mengatai cipu bejetam kat pun yang tei sakut suka blok podam site blok teng pi nomor ngila pala iki stok jengi sakut blok sa podam kan poi segi pra kenta kandai kenta mende da por bodang yefun ak por khat ar saupo khat asan po dai pun wei u tau ba lit pun poi do kha to la kala poi nam go kha si poyo ngi keli pat poi pi te katu gen ba bat wong ba do khala put nakaliang jungi ka option ngila panjing rap naki bobun ngilawan mi ada council ngila let mi babun mo star ki jingpan naki kunhon sang balang no andai ka khadu hi ka bayarap ngi de tangka RWF
Nongpok Circle. Macam ni Nongpok Circle, RBF Nongpok Circle. Apa yang kejing alam, kum Alberto Nongsik, sama Alberto Nongsik kum Presiden, baru Wan Mauli kum Sekretari. Kita ki kunhun sang balang, ki bala Arab ini kena kamban streamline ni kena pi bodok har unum yo le don bor mswa. Kali tang kata ki bangi yo ke Arab. Kemudian lagi bakrong ya kan ke pisah kimdon kan mau kerja khadok lani kan mau berkisu krong. Kita ki kena spoil berat lah penong mah ki basu ab esrok. But kabakado ing kedukan pam gini ki parlok ki ba ya ab esrok but ki ba le gini kam ba kan bahai kisibun ba kini ya join lang hari business ba ni ka ba esrok memang ka ba esrok kaji syakaran kaji syakar nak kondan kaji syakar tak kondan kam bah moh para hasil jang ini terekam lang ini emlang ini bahalang nam ta ka lawi jong gari bajai baru ru kumjuk ti kaba ban pengkut ilde mo kaji bom la bang gadai ki jong long bru hari bangin pengkut ilde kaji bom bang gadai ki ba bakla na ki ba bakla tam kita kaji syabat dok ha kan dei be na kalian kat session rei ki dei manda ki we ki bru ni abang iwan rat dok ha bun sin ada don kinun jing apa ki thain kelenti ni syai phun bat ni syai pan jing rap na kitu ki para khasi jungi hi na de thain boy ne na de iskasil rei para khasi hi ngin ya shim no bat ngin ya le kini ki kam ki ba ban penwit ya kelenti te kan syam jing kumnung ngin le de da kowe ka rai ka sur ba ni stu syai ba kani ka kam ka de bi penbet bat ka kam di ka kam ka ba kan long permanent beri tang ka day problem ka beri tang si sengi ka ini ka manlong ka jingjia bakan kut hi menta ka sengi bad nang ni syakmat yang khat ngawer lang gitu ki ba se ki bom million jing tip ai ngi long bala kloi ba ngi ni trelang ngi long bala kloi ban were pi ba ada kadang kadang jing sengio ba ngi kaliang jungi ru ngi le bakla se ngi wan ra dok kha dong jing duna pi ngi kloi ba ngi be pin wan pan jing shai nangi but ni nak kalian katang west kesil south west eastern west ka jing lentiru kalong ka bajengai ada tang si klemat pibat iki kali dok ha ka jing dunong ka bakraw na mar ki pisa ka bede ba ka jing thet om dei ba wan poi dok ha ngin siu ngin thet rei ka de ka jing ai pisa lupa ru ki don de la da pibat nang ni skmat ka nistu ba ka jing dunong kalong ka bakraw iki barit baria iki ba le dio di hat man ka sngi ka no ka jing dunong di tang kini hing abon kut ba da kecing trelang jumpi kan long man kajing kermen kajing job abuni teli para khasi para jet meriu jungi bro te namar ba kajing slam jong kini kajing syaban ka ta sisa ya kini ki dokha namar ba ki dokha ki don kam bon poi burbut syakipung man panhap namar lada ka slam lada ki duna oksigen kiniap lada ki dona ya ta oksigen lada ngibu hapung kan la bandon kan ki jingyap jong ki dokha lada ki yap ni dokha kan don ki jikta ro ya ka fishing competition lada ka fishing competition lada ka klumar lada ka long kono mano bagi kli ya kata nomor bun kini ki jingja ke la banja hakno kono rukum pojong kini arsngi kano ke jing du nong nakaseng ke jongi ru ki para nong di dokha jongi bro kila isong thai lut ba pli kila wanra daki dabor ban syong haki jaka jongki ki baba ban ikun rit ru ki wan bandi dok kha san 10 kilo tiki la sha ban pendik no tiki dok kha jongi ngim la shu ban pen poi sek tu ki jaka te kum ngi jup ha ki mar kum shadu nong ston chamai rang e kilenti ki ba jangai te kini ki beriu ki ba pendik kum ne ki la pan no ta ka dor ka ba rem te ka long syong rem no ka dok kha ma ha jaka bangin yo bandi ka dor ka ba bit te ngi la hab ban ken tiu no ka dor ha po jong ken ka arsngi e mata te kan ka e ka long ka bom la long ke mo ngim pedang e kan te ngi ro ngi kerpat ke nya ki bor ki ba halor ba kin pen ngap lem ba kin yo sneu lem ya ka e ka jing shem jongi ki nong di do kha ha ka jing yo sneu jong nga man step te ki online hajari e te ki don ki pa pan ar hajaru Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.